Aga baning kong ngaso ban aingu ya ublay track and rad ubah lari la sumar yang ki khun samla ha ka bangi lala ban ya poilang ha kane ka snong mau kerdem kane kawai kadai na kawai ka jaka ka badon hapo jong ka parish maubri kawai ka balang snong ka badon hapo jong ka parish maubri bat ngi ki khun samla ngi lumlang ha kane ka jaka ha ka bangi rakhe ya ka sport meet ar hajar ar phuwei kawai na ka jingi kenduk lang jong ki samla jong santli ke parish ki bahap apo ka zone 7 ka bangi ka bakentup lang ya ka umsning parish umsolaj parish maubri parish maulasnai parish bat ka umber parish ngi pelong ya kum kini ki program ha ka ba kaseng ka donru ya ka jingthmu ka bakrau ban lum ban lang ya ki para samla ki ba jengai le se na ka balang bat ki ba sakma ngi pelong ru ya ka ni ka program kum si banta ban rakhe ya ka jingdap arsan snem jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ka ban salong house nem ar hajar ar puar bat ha kaju ka banta ngi pelong ru ya ka jinglek kai bo pher kum ka football na ka banta ki senrang ka basketball na ka banta ki kenthei bat senrang bat ka mau poin na ka banta ki kenthei bat kano ka parish ka ba job na ka ne ka sport meet ka ba ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement zone 7 ka pelong ki hab ban lit simbanta lane ban represent ya ka zone 7 sya ka interzone ka ban salong ha ubnai Disember house nem ar hajar phuwei ha cathedral parish ka seng ka ai khubleiru ya kinong le bahagi jongi ki ba la penurlong le se ya kane ka program ko jongi ha kir kom ba pher kham tam le ngaso ban ai khubleiru ya UMLA jong ka umroi constituency uba George B Lengdo uba la senyang hakir kom ba pher ban pelong ban penjob ya kane ka program nga ai khubleiru ya urang ba snong jong ka snong mau kerdep nang ta ya sister superior rangkat ka community ka jong i jong ka Saint Mary Magzarelo ki ba la ai sngo bahayangi ya kamatan ya kai basketball ha ka ju ka komru nga sngo ban ai khublei ya baro kinong kit kam barim jong ka SSCYM zone 7 ki bala senyang ha ka kom ba pher ban pelong ya kane ka program ka ba job khublei sibun ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement SSCYM zone ka bahnyo ka kalapan hap perdano ya ka sport meet ar hajar ar phuwei menta ka sngi ka khatnyo tarik u April ar hajar ar phuwei hamadan mau kerdep ka bahap hamawri parish ki kon samla jong ki santli ki parish ki bakan thup ya ka umsning parish umsolai parish maubri parish umbir parish bat maulasnai parish da ka jingshit rehem kilai shimanta ha ka jigel ka sport ki bakan thup ya ka football ka basketball kaile kai mo point kumju ru ya ka quiz competition ya ka namla du ha ka jingel ka football la yora da ka seng samla catholic umsolai parish ya ka namla du ha ka basketball jongki khna shinrang la yora da ka umsolai parish bat ya ka namla du jong ka basketball jongki khna kan thei la yora da ka umbir parish ha ka yele kai mau point la yora da ka mau lasnai parish bat ha ka quiz competition la yora da ka maubri parish kini ki bla yo ya ka nam job kin hab ban lej mi khmat sha ka interzone ha Shillong ka balong kum shibenta ban rakhe ya ka lungkhu snem ka ba arpusan jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ka ban salong house nem ar hajar ar puar ha kani ka sngi lai don rangka da usamla don bor maulong ubalong u president jong ka SSCYM zone ka bahnyo usamla Geoffrey Nongklau u general secretary ka SSCYM zone ka bahnyo Reverend Father Sakeo Singli u youth director u Reverend Father Balestin Marbanyang u parish priest ka Maubri parish i sister Hunbin Dekhar i headmistress ka King of King Higher Secondary School Maukardep urang basnong ba Juban Renshon ikong Dorothy Rembai na ka sengkenthe Maubri parish kumjuru da ka jingwan ban sakhi bat pensngain lang da u MLA ka umroi constituency uba George B Lungdo kum ukongsan la penphu penphing ru da ki jingshat bat ki sur bathiang jong ki samla jong ka SSCYM zone ka bahnyo dekat bat pi bat ada sukumen ru bani pi kat ni kup ki khon samla ba phinyawan hak de lumpung ba phini simbenta haki sport haki kam tam e ban peni ya ki sap ki phong ki jong pi ha katem ka put ha karwai ka siaw mat ha ka shat ka kemen la yesu hi borobor
kat ki bakren bagin ong bagi samla kinya idei kalawe jong ka balang jong ki amlang salang jong ri bagajai penreu kawe pat ka ba ngakwa ban benrap menta kalong hapdeng jo kijing ba kijing tenju kabang iman hakim lang salang kejungi kijing pensyoy ki bobon lemba kijing ki bagi samla ru kiyai ha kijing bambat biang kambing jam ha kijing duna ha kijing kisem kijong ki lani ha kijing tenju jo kapor kijing pensyoy jong kijing jing sne ki bapero per ki bami ikwa ba ki khon samla ki nyai teli baropo kaji ade perlok jungi kum ki khon samla ka diki ke ka bate song yingi nadang iyo ki perlok ki babha nyai ba la iyo ki perlok ki basnew in snew bang kwa ban kerpat e kinong kitkam jong ka zone 7 kwa ban kerpat ru e kinong kitkam jong seng samla pares ru kumju haki pares ki baper bagidon kan ma barobor bagaji te song jungi kum ki samla kalong de ke lenti na ka banta kalawe nada ki samla ki ai penim ha ki jimut jempakhat jungki ya ke ka babha ka bante ada nono ka bajak nginyele ban penba bari nono ka basniru nginyele ban wanra ki la lenti ban penba ya ki de kata hi lenti syakmat bat ban pendam ki baro ki jing tubu ki jungi hau blai ta kanra bat ka jikir ku ka jung bat ka jilam jung kinong ilam ki jungi kamtam na kaliang jung ki pamen sim na ki kime men sim ki jungi bat kijete lang jong kirama belang bat kinong kitkam ki paper ni ki senglok me kham tam ru kum ki kime ki ba ai man sim ki khon bor haki ki sem jong ki ban wan sekum ki ki ba ka balang ka penkre ai bikin long sisa kita ki mau jam na ka benta kalawe ki jungi baro ngadum sim thani ka por re ki kitbok ya phi ki tim kham tam na solait paris na ko sing paris la khmilenti akli mau bui paris point m ba klampoi se ka tong la rem no ka semi final re ka ji sim benta ka ki ka ba kong san ikit bok epi ki players pinia ai ngi ka jila kai ka bai tunan manginyo bali pai shalaying sa sasem da ka ta ka jing kan mau iki ka ba na ka sni ban na ka ta ka ji te lang pan bangin mi na ki lempung bangin stok tilang ta ka jing itu itau ba da ka ji te rangkat lang ban pendam borbor hakamon ka jung play iki ka ba ki mangidon ka jing em ka jungi Shining, yeah, yeah, see my
Aku belas sibuk nak dapat